Jingshisha ngi khlem wan ban kynduh, ngi wan ban submit ïa ka representation. Mynta ka sngi 30 tarik u April. Te ngi la ïohi ki irregularities, ba long illegal ruh, ba ïa ka age ki change khlem ka notification kumba nga la batai. Te ka notification nga la kylli na i Bah C V Diengdoh, kim pat don notification, bad ki ong yet to be released. Te kine ki bun ki jingkylli kumno kan ki change ïa ka age limit khlem ka notification ei ei. Te kumta ngi wan ban submit ïa ka written representation. Ngi la dep submit sha ka secretary jong ka police department, ngi la submit ïa ka secretary jong ka personnel department, mynta ngi la submit sha secretary jong ka CRB ruh sha. Ha kane ka jingkylli ka ma freshman sorkar te ngi sngewdiaw hi mo namar ba la shu pynrit jubor ïa ka snem. Ngi sngewdiaw ïa ka namar ba 2019 ba don ka Covid kam, Covid-19, ba sha kata kam Covid-19. Lor kata la slem ka recruit, lem ka kata sngewdiaw ba la pynrit ka snem. Jingshisha la dei ban ai ban tang election. Tang kata ngi kwah tang tu. Ngi la wan kynduh tu sngi. Tring tu wan kynduh. CB next week kan NGO cuba dan kata ngi kwah ban leh sha khmat. Kata ki don hi mo ki kyndon mo tang ba jong kine ki SSC, BSF, CRPF. Kine dang lah ban ai one time relax. Na ka 29, ka dang lah haduh 32 ban ai one time relax ba sha kata kine ka kam Covid-19. Ka balei hapoh Meghalaya pat kam lah ban ai one time relax. Te mynta sorkar kumta hi kane ba kwah ïa ka fitness, kam ka fitness kam shong ïa ka age. Ka shong ha ka jong ka kilan met. Ba la don ba physical test te. Kumno kwah ban ïa ka fitness da ka age relax. Physical shong ha ka. Kaei ka ïa jong phi ba phi ïa lada ka sorkar kam relax ïa ki jingkwah jong phi. Kata ngi hap shong ha para samla hap shong ïa. Pyrkhat shwa kumno ban ïa sha khmat.